ka step kaba kmen bad kaba dap ïa ka jingkyrkhu ïa phi ko hynmen ko para, para bangeit ba ïeit, ba sngap ïa kane ka jinghikai niam ha kane ka step sha nyngkong jong ka taïew. Nga pdiang burom ïa phi namar kata da ka jingkmen. Bad to ngin ïa sdang ïa kane ka jinghikai niam jong ngi barabor da ka jingkhot ïa U Blei un don ryngkat bad ngi, un hikai ïa ngi. Dei ma u ban hikai, nga dei tang ka shyntur jong u. Te nga pule, ngi duwai shuwa ba ngi pule ka ktien jong U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Sha jar nguh ïa me Blei na mynta kane ka step sha nyngkong jong ka taïew. Khublei shibun me la kyrkhu ïa ngi baroh shi taïew. Bad ngim artatien, men sa kyrkhu ïa ngi mynta ka taïew ruh, sdang naduh kane ka step sha nyngkong jong ka taïew. To nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Kyrkhu Blei ïa kane ka jinghikai niam jong ngi. Phah ïa U Mynsiem Blei jong me halor jong ngi. Ba sngap ha nga u nongai ka jinghikai niam kan long ka jingmyntoi ba kynja mynsiem, jingmyntoi ba kynja met. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Ka jingpule na ka Salm 51:3 ter ter. Nga tip ïa la ka jingleh palat bad ka pap jong nga tyngkreiñ na khmat jong nga. Pyrshah ïa me, tang ïa me nga la leh pap. Nga la leh ïa kaba pynsngewsih ïa me. Kumta me dei hok ban pynrem bad me dei uba hok haba me bishar. Ha khmih ïa nga la kha ha ka pap, bad ha ka pap ka kmie jong nga ka la pun ïa nga. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko para bangeit ba ïeit, nga kwah ban hikai niam ha kane ka step halor kato ka jingpule kaba phi ïohsngew mynta na ka Salm 51:3 haduh 5. Te nga pynïasnoh lang ïa kane bad kato ka jingjia ha ka jingim jong u Syiem Dabid. Ka kitab ba ar jong u Samuel, ka lynnong ba 11, 1 haduh 26. Ngi kynmaw ba ha kawei ka nohsngi u Syiem Dabid kaba dang ïaid kai ha tnor halor ka tnum ïing jong u, ka kynja baranda. Bad hangta u peit shiliang ka ïing jong u, ïohi kawei ka briew kaba sum, kaba bhabriew. Ïa bieit ïa ka jingkwah brai, ka la rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong u. Ba phah ïa ki briew jong u ban khot ïa ka. La shim ïa ka, la shong kha shong man bad ka. Bad ynda la shong bad ka, ynda la ïoh ïa u khun, u la kyndit thret bad u la sngewsih na ka bynta kata ka jingleh jong u. Ka jinghikai niam kaba nga kwah ban hikai ha kane ka step ka dei kane. Hato ngi pdiang ba ngi long ki nongpop hadien ba ngi la leh pop? Ngi ïaroh ïa u Syiem Dabid mynta. U la pdiang ba u la long nongpop. U ong, nga tip ïa ki jingbna jingbakla jong nga. Nangta u ong, nga tip ba i mei jong nga i la pun ïa nga ha ka pop. Ka jingphla ba ngi long ki nongpop, ka jingtip ïa ki jingduna jingbakla lane ka pop, ki long ki ar tylli ki lad kaba ïarap ïa ngi ki briew ki ban tip ngi long aïu ha khmat U Blei, haba ïadei bad ka jingim jong ngi, haba ïadei bad ka jingim ba kynja mynsiem, haba ïadei bad ka jingleh pop jong ngi. U Syiem Dabid ym tang ba u phla ba u dei u nongpop, ym tang ba u tip ba u la leh pop, kaba lai u la leh kumno, u la pan map. Ka Salm 51 nga khlem shym la pule ïa ka ïa phi naduh ba sdang. U la duwai, to isynei ïa nga ko Blei. Ha kaba hynñiew u ong, to sait khuid ïa nga ko Trai da u hisop. Ha kaba 10, ka lynnong 51:10 u ong, to pynkhuid biang ïa ka dohnud jong nga Blei. La rai ban long biang briew bakhuid. Te lai tylli kiei kiei ban tip ïa ki jingduna, ban tip ba ngi long ki nongpop. Nyngkong, phla ba ngi long ki nongpop, pdiang ba ngi long ki nongpop, ba ar tip ïa ki jait pop ba ngi leh, kaba lai rai kut ban mih na kito ki pop. Syiem Dabid u la leh ïa kane. Ngi kynmaw gospel jong u Lukas, lynnong 15, 11 ter ter haduh kaba 18. Shaphang uto u khun sarong awria. U la mih na i pa, u la leit pynlut phut ka spah ka phew. Hadien u la shem ka jingjynjar, u la kyndit, u ong ngan khie noh, ngan leit sha i pa ban ong, pa, nga la leh pop pyrshah ïa phi. Ngam long shuh ba bit phin khot khun ïa nga, khot ïa nga tang kum uwei na ki shakri jong phi. Une u khun samla, khun sarong awria. U la phla ba u la leh kaei kaei kaba ym long. U la tip ïa kaei kaei kaba u la leh. Ba u la rai ko ngan leit shipa. Ngi sah ha ka pop, ngi im ha ka pop. Namar ngim khmih ïa la ka jong ka mynsiem. Syiem David, u khun samla sarong awria, ki la tip la jong juna jingbakla, namar ki la khmih ïa la ka jong ka mynsiem. Ryngkat ka jingkhmih ïa la ka jong ka mynsiem, ki la pyndonkam ïa kawei ka jingaiei kaba U Blei u ai ha ngi, khot ka jingïatiplem. Ki sngap ïa ka jingtiplem, aïu ka ïathuh ïa ki. Kaei ba ki leh, kaei ba kim shym la leh. Kaba bha ne kaba sniew, kaba bha, ki ïathuh ïa ki kaei ba bha ba ki la leh, ïa kaba sniew kaei ba ki la leh, kata ka ïarap ïa ki ban mih na kita kiei kiei bym long, bad ban im ïa kaba bha. Te ka jingkhmih ïa la ka jong ka mynsiem, bad ka jingsngap ïa ka jingïatiplem, ka dei kawei ka bynta kaba ïarap ïa ngi ki briew ban pdiang ba ngi dei ki nongpop, ban tip ba ngi dei ki nongpop, bad ban mih na kita ki jingla nongpop jong ngi. Te ka dei ka kam kaba don burom bad kaba khraw ba ngin tip ïa la ki jong ki juna jingbakla. Ba ngin phla ba ngi la ki jong ki juna jingbakla ba nga la leh. Nangta ban rai kut ban mih na ki. Ka ktien jong U Blei, ngi pule ka shithi banyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong banyngkong 8 ka ong, baroh ngi la leh pop. Ym don na ngi ba ngi long kiba hok. Lada phi ong phi phim don pop, phi dei kiba jliar, phi dei kiba thok. Ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi namar kata para bangeit, ngi hap ban pdiang ba ngi dei ki nongpop. Ngi hap ban tip ba ngi dei ki nongpop. Bad ngi hap ban tip ban mih ruh na kita ki jingleh pop kumba la leh u Syiem David bad utu u khun sarong awria. Ha kajuh kane ka shithi, shithi banyngkong Ïoannis, lynnong banyngkong 10 ka ong, nga la leh pop te nga phla ïa ka pop jong nga, bad uta uba sngap ïa ka jingphla jong nga, u la map ïa ki lait ki lait jong ngi. Te sngewtynnat haba ngi phla ïa ki juna jingбakla jong ngi, ngi ïoh kata ka jingmap. Ha ka balang jong ngi, Jisu u buh ïa ka sakramen jingkylla kaba mut. Pule Gospel jong Ïoannis, ka lynnong kaba 20, 22, 23. Haba u la pyrsad mynsiem halor jong ki, u la ong, to pdiang Mynsiem Bakhuid, ïa ki pop jongno jongno la map, ki pop jongno phi la pynsah, la pynsah. Hangne ka bor ka jingmap ïa ki pop ba U Jisu ai, khnang ba kito ki briew ba leh ïa ka pop, ma ki kin sa mih na ka pop, ba kin sa long biew, long biang ki briew kumba ki la long mynshuwa ha ka jingaiei jong U Blei. Ki pule ha ka kitab u Sirak, lynnong ba 4, 26. Une u kpa tymmen ki Jiw u ong, wat leh rain ban phla pop. Wat leh rain ban phla ïa ki juna jingbakla jong phi ha U Blei, ha kito ba don ka bor ban map. Hooid, teng teng ngi ïa phla para briew, ai nga ïathuh tang ha phi ba nga la leh ïa kane katai. Hynrei kata ka long kawei na kita, hynrei kaba kham kyrpang haba ïadei bad ka jingleh pop jong ngi, ka sakramen jingmap pop. Ïa ki pop jongno jongno phi la map, ïa ki pop jongno jongno phi la pynsah. Jisu ai ka bor ha ki apostol. Ba ngi ïohsngew mynta, u nonghikai ki Jiw, u Sirak, u ïathuh ïa ki ba wat leh rain ban phla pop. Ngi pule shuh shuh kitab Sirak lynnong ba 78. Ba ïadei bad ka jingleh pop jong ngi ki briew, ong, wat leh pop arsien. Wat leh pop arsien. Kaba mut aïu kato? Kaba mut lada ngi la pynsuk, lada ngi la pan map na U Blei, ngin sdang ban khein noh na kata ka jingleh pop jong ngi ha ka jingim man la ka sngi jong ngi, bad ngin kylla long biang ki briew kiba bha, ki briew kiba miat ha ka jingim ka jong ngi. Ngi pule ha ka jingim ki riewkhuid, ngi shem ba ki riewkhuid ki dei ki nongpop. Ki riewkhuid ki dei ki nongpop kum ma phi kum ma nga, tang ba ki dei ki riewkhuid kiba ïaleh man la ka sngi ban mih na ka pop. Ki ïaleh, haba ka pop ki ïaleh pynduh pyndam ïa ka, khatduh ïa wai ka jingaiei U Blei ka la ai ïa ki ka jingïarap kaba biang, bad hadien kata ki la long ki riewkhuid. Dei na kane ka daw, ha ka shithi ba ar jong u Paulus Bakhuid sha ki nong Korinth, lynnong 12, 9 ka ong, ka jingaiei jong nga ka la biang ïa phi, ba phin ïoh, ba phin dup im ha ka jingim jong phi. Kaba mut ki riewkhuid kiba long ki nongpop, ba long ki riew ïaleh man la ka sngi, ba rai kut ban leh, Ba ha ka jingim jong ki, ki kylla ruh khuid, namar kata ka mynsiem ïaleh jong ki, na ka dei ka mynsiem kiar na ka pop, ka mynsiem pynduh pyndam ïa ka pop, bad ka jingpynduh pyndam ïa ka pop ka pynlong ïa ngi ki briew kiba bha. Kawei ka jingeh ha ka jingim jong ngi ka long kane. Ngim pdiang ba ngi long ki nongpop. Ngim tip ba ngi dei ki pop aïu, ki jait pop aïu ngi leh. Bad kaba lai, ngim kloi kumba la ong mynne ban mih na kato ka pop. Ngi set pop. Ngi set ïa ka pop. Ngi set ïa ka pop. Dei na kane ka daw ha ka Salm 32:3, u nongrwai Salm u ong, haba nga set ïa ka pop, nga pang ring, ka met jong nga ka ring sdot, ka met jong nga ka ring swai. Balei? Ka jingset ïa ka pop. Ka pop kaba nga leh ka wanrah pat de sa kiwei pat ki jait pop. Kawei ka pop ka wanrah sa kiwei pat ki jait jingmlien. Ba hangta ngi kylla long kiba tlot. Ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka kylla tlot noh. Ka bor leh bha ka la tlot noh. Ka bor ïaleh pyrshah ïa u ksuid u khrei ka tlot noh. Bad haba kumta ka pop ka long trai khlieh halor jong ngi, ka synshar ma ka ïa ngi. Ba dei na kane ka daw ha ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Rom, lynnong 12 haduh 15, u ong, wat shah ba ki dkhot met jong phi kin shah synshar ha ki jingmlien bym long. Wat shah ki dkhot met jong phi kin shah synshar ki kam brai bym long. Phi dei ban synshar ïa ki. Bad ha kaba 15 u ong, kaba 13 u ong, wat shah ba kane ka pop ka synshar ïa phi ïa nga. Te ka jingset jong ngi ka pop, ka jingbym kloi jong ngi ban mih na ka pop, ka synshar ïa ngi, bad ha kaba khadduh ngim lah lait shuh na ka, to ka pop ka synshar ïa ka jingim ba man la ka sngi ka jong ngi. Bad juh u Paulus u nongthoh ka shithi sha ki nong Rom, lynnong ba 6, 23 u ong, ka bainong jong ka pop ka jingïap. Ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap, ar tylli ki jingïap. Jingïap ba kynja doh, jingïap ba kynja mynsiem. Ko, ngi tip ba ka jingïap ba kynja doh, da ngi la ïap la tep ïa ngi, da ka jingïap ba shyrkhei, ka jingïap ba kynja mynsiem. Da man ba ngi leh pop, man ba ngi set ïa ka pop, man ba ngi mih na ka, man ba ngi phla ïa ka, ngi long ba la ïap spiritually dead. Ka jingïap ba kynja mynsiem. Hei, kaba ma ba ha ka imlang sahlang ha ka pyrthei jong ngi, ïoh ngi phuh ngi phieng, ngi sngaid ngi plung kane katai. Hynrei ngi long kumno? Lehse ngi long spiritually dead, ngi long ba la ïap namar ka pop ka synshar ma ka ïa nga, naduh ka jingmut jingpyrkhat haduh tyrsim kjat jong nga. Nga la long, I am controlled by sins. Kata ka dei kaba ma. Te namar kata, kaba khadduh, ka bainong jong ka pop ka wanrah ïa ka jingïap, jingïap ba kynja mynsiem, jingïap ba kynja doh. Ngi pule ha kitab Phawar, lynnong 24:16. 24:16. U nongthoh kane ka kitab u ong, wat u riewhok u kyllon hynñiew sien shi sngi. Wat u riewhok u kyllon hynñiew sien shi sngi, ba kata ka jingkyllon jong u, u ïaleh man la ka sngi, u ïaleh man la ka khyllipmat, u jop ïa ka, bad ka jingjop ïa ka, ka pynlong ïa u u riewhok, ka pynlong ïa u, ïa uba nga la ong mynne, u riewkhuid na ka riewkhuid na ki riewkhuid. Katba u briew ba im ha ka pop, ka nang pynhiar dor, nang pynhiar dor ïa ka jingim jong u. Te ko para bangeit ba ïeit, namar kata ha kane ka step nga kwah ban buh kane ka jinghikai niam ïa ngi, iwei pa iwei. To ngin ym shah synshar ha ka pop. U Blei u la thaw ïa ngi ha ka jinglong ba tlot jong ngi. Hynrei U Blei ha kajuh ka por u ai ïa ngi ka jingaiei ba ngin mih na kata ka jingmlien basniew, na ka jingleh pop jong ngi, ban long ki khun jong U Blei. Ngi tip ba U Blei u thaw ïa ngi ha ka dur ka dar jong u. Ngi don ha kane ka pyrthei shipor ban ri kane ka dur ka dar jong u, bad ha kaba khadduh ïa wai ka jingim jong ngi, ngi hap rah ïa kane ka met jong ngi ha ka dur ka dar kaba U Blei u la thaw ïa ngi. Te ngi wanrah ïa ka sha U Blei, ynda ngi la ïap na ka pyrthei ha kane ka rukom, da ka jingim jong ka jingim babha jong ngi, da kaba kiar rai maw rai dieng na ka jingleh pop jong ngi. Lada ngim sumar, ka pop ka jyllei. Ka pop ka jyllei, ka jingleh ba marwei, jingleh bad kiwei, jingleh ba kynhun, ki pop ka synshar ïa ngi, bad ka jingim jong ngi, ka jingim jong ngi kan long kumba ka dei ban long. Sa thurmur ka jingim jong ngi, sa huri hura ka jingim jong ngi. Nga shimet, naduh ka jingmut jingpyrkhat, ka dohnud, ki kam ki jam jong nga, bad haba nga la thurmur ka jingim jong nga namar la synshar da ka pop, ka long thurmur ruh ka jingïadei jong nga bad U Blei, thurmur ruh bad ka jingïadei bad ki para briew. Para bangeit ba ïeit, namar kata nga kwah ban buh kane ka shikai ha kane ka step. To ngin pdiang ba ngi dei ki nongpop. To ngin tip ba ki jait pop aïu ngin leh, bad to ngin mih na kito ki jait pop, ngin ïaleh, ngin rai. Ha ka balang jong ngi, ka balang ka ong, leit phla ïa ki. Leit phla ïa ki, phla ïa ki pop jong phi, phi ïoh jingmap mynta jong ki, na kawei ka por sha kawei ka por, ba ka jingphla jong phi ki pop jong phi kan pynlong ïa phi ki riewkhuid ha kane ka pyrthei shong basa. Nga duwai, kitbok kitrwiang ïa baroh ïa phi para bangeit, ngin puson mynta ka taïew ba ngi dei ki nongpop, bad ngim dei ban sah duh ha ka pop, ngi dei ban mih na ka pop, ngi dei ban long pynban ki riewkhuid, ki briew bym don pop. To U Blei jong ka jingbym don pop un kyrkhu kyrdoh ïa phi ïa nga, ai ïa ngi ka jingaiei ba ngin mih na kino kino ki jingleh pop ba man la ka sngi jong ngi. Te ha kane ka por nga khot ïa phi, ngin pynlong ka jingduwai, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Blei Trai Kynrad, khublei shibun na ka bynta kane ka step me hikai ïa ngi shaphang ka jingleh pop jong ngi. Bad mem sngew phylla Blei ba ngi leh pop, namar me la thaw ïa ngi ha ka jinglong ba tlot. Hynrei me ai pat ïa ngi ka jingïarap jong me. Me ai ïa ngi ka mynsiem ïatiplem. Ïarap ïa ngi ban pyndonkam ïa ka mynsiem ïatiplem. Ïarap ïa ngi ban sngap ïa ka. Ïarap ïa ngi ban ym khñiot ïa ka. Haba ngi sngap ïa ka, kan ïathuh ïa ngi barabor ban leh kaba dei bad kiar kaba ym dei. Kyrkhu Blei Trai Kynrad ïa baroh kiba ïoh bynta kane ka jinghikai niam. Kyrkhu kyrdoh kin ïakoit, kin ïakhiah, kin ïabit, kin ïabiang. Dai biang ïa ki na u khñiang jingpang. Kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ai ïa ki ki jingdonkam jong ki met bad mynsiem. Ngi pan ïa kine da me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, ba la long kaba nyngkong, mynta, mynta bad barabor junom la junom. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh kan hiar halor jong phi, ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kan ïaid sah barabor bad phi. Amen.